belaya pi ki parlok borok ki baju smart ben page ne ka YouTube channel ke jonga ke bang ai kertiang pen syai marngar te ha ka video ka pamentang ngan pen i pi kumno ba pin UI ba ki parlok jong pi ki online hapo jong UGB WhatsApp te kumba ki don ki parlok ki bakli yang kumno ban UI ba ki parlok jong pi ne jonga ru ki kwa ba ki UI atau pi online ne am te mentak akan ka video ngan pen i pi kumno ba pin UI ba ki to ki parlok jong pi ki online menta hakapor ba mapiro pi online makiro ki online te pin UI iwe pat ba ki online te menta shwa punya kan ka video yang kerpaja pi ki parlok ki jonga ki badang thamai ki baju pai jika ka channel ki jonga tas ngo bahaban ai jing kersan yang ada ka ba share like bar subscribe lada pio jing mentoy na kan ka jing hikai ki jonga te menta ngin sedang no ya kan ka video to ha ka badang kong ngin lai chapo ka jong ka GB WhatsApp te pidon ka GB WhatsApp po ka mobile ki jong pi te nganga bu hang ne te phna chang ne GB WhatsApp te pi i hang ne po ka GB WhatsApp baik kum hang ne kalasin ka dai tu de at khatway san pho khandai am nang ta kum kana ka wei jong hau bunai jun san tarik arhajar arfuar nang ta kum une uwe parlok jonga tu de mentakasngi chi baje sau pheu PM te ngasngau se benya tu pi ba kim shim don ki ba online ki parlok jonga menta te jarang khat ba kim don rei but je ka ba ka bang hikai kan salong kum ta po ka mobile ki chong pi te ka ba phnle menta phnle chua hangne ki 3 dot more option kalau mi hang tu nang ta phen ai GB setting nang ta phen ai hangne po privacy and security phen le hang tu te pe hangne hide online status te freeze last seen please restart WhatsApp for change to take effect te pen haban restart ka WhatsApp jong pi ba kan change ka effect te ya une phim don kamera ban on phin i bit kum tu kum ba ka don nang ta phin le chang phin bak nang ne phin chang tai te nang tu pat phin le chang ne po home screen hapo jong ka home screen phin scroll chapo ngan scroll chapo te phi i hang ne disable contact online tos it's enabled by default turn on if you don't want online tos ka bamut ba click on ya une lada phim kwa ba kiwei kin UEP ba pi online te lada pi click ya une kamut ba pi ya kiwei pi UE ba ki online nang ta ya une phan ai ba on phin la chang ne contact online tos location te he ba phin lab ya utau online location te phin ai hang ne phin ai hang ne top ne center ne bottom hajrong hapdang bat hapo te phin ai hang ne ha top to tang kum tu kala biang te menta kala restart ya ka WhatsApp ke jonga te yuk le se bahaba kumno yuk don ba online kana bagan long proof na kamenta jong pi umdon online mana ro te WhatsApp perlo kat kum ka version jong ka GB WhatsApp ko ba menshua bat ka ba menta kala don ka jing ya pair menshua lada pi online GB WhatsApp kalau pau be chang ne ba uta uparlok jong pi ki online rei menta pat kat kum ka version ba kila pen thamai phin yu i be tang ya kito ki parlok jong pi ki ba online bat lada
kisuan tanya ke internet nrai kempli pada ka WhatsApp pem la banyui bagi online ada kipli ke WhatsApp te penyui bagi online ada pempli pen amui bagi online te tangkum ta kaneka tips jong kaneka GB WhatsApp na kebenta banyui ki parlok jong ki ban online tela da piyo jeng mentoy ne kaneka jing hikai ke jonga sngo bahaban share like but subscribe jika deka channel ke jonga kenang ba nganang la shu ban sna shi ban ai ban sna ki wiki video ki ban ai jing hikai ne kebenta jong pi ada pidon kino ki jing sngo kalan ki jing hapo jong ki social media hapo jong ki mobile software te sa komen hapo ka comment box bat ngan sapen sha shu ya pi kublai shibun